Ka jingdon ki brio ki buyo positif nok nyang jingpang coronavirus kalanang kiu step biang haka jala namar tang haka ne ka step singi baar kiladon hadu arpoingut ki brio ki bedang yo thamai da kitei ki arpoingut ka megalia ka don menta hadu sauspa khandrungut ki brio ki bodon yo te virus kitei ki arpoingut ki kentup ya khalaingut na is khasils ki ba kentup yo sipai air force arngut ki pulit CRPF uwei sipai BSF bat khandaingut ki rupai ba kiwei pat ki bakan thup ya nyongot hari boy bat iwei hawas tenja kumbolong menta ka is khasils ka di ka district ka babon ki nongpang covid namar kiladon hadu laispa san pusan ngon bat na kini tang ki BSF kiladon hadu arspa arprengon katba kiwei pat ki poi nyup saungot nolor ki khatsan ngut ki sipai ha kiwei pat ki district ka riboy ka don menta saufu arngot ha east Gentle Hills iwei west Gentle Hills iwei west Garo Hills arngot south west Garo Hills iwei South Garo Hills arngot East Garo Hills iwei but North Garo Hills su iwei kibakoi pat tang hakani kasingi kilapoi hadu khatprangut kabolong baro mentah nyau phungut kibalakoi